Kawai na kakenhun balak tip kum ka Umsning People Front UPF kala shim ya kasinja meningkong ban ai rinsan yaki samla dan sam haka kamile kai football bat banyala persha yaki jingdi besniu khamtam yo drugs balak penjat ya bon ki samla da kaba kan pelong yaka UPF Super Cup Football Tournament bala rai ban pelong hamadani le kai football hasnong umran nyang bernai hakathan umsning kumbala penpa haba crunch gila pathai kubor u general secretary ka UPF uba Kit Dorius Dakhar bat u sport secretary uba Sumarlang Swear gila penpa ba ka UPF ka phai khman ban pelong ya ka ne ka tournament ka deshi benta ban kentiu ki samla donsam haka kamile kai football na ki kenhu ni le kai ki badan hapo ko umsning constituency kila pentip ru bakani ka tournament kan sedang nado ka arpa terek risau arhajar pesan bat ka UPF ka angnut baki kin honi le kai naki shnong bahap ha constituency kin sawan bani shim benta ha kani ka tournament ka balong ka we na ka jing angnut banyalap halor ka jingma udrok bat ru ban sei madan ya ka sap jong ki khon samla nakaliang ka UPF kalapen kreru ya ka kusnam na ka benta ka kunhun bejam kabalong silak tingka bat kabawan baar kadai sanpo hajar kabalong hi ka jingpen slur yaki kenhun ban wan nishim benta hakani ka tournament kila ong kublish bune ya fi ki press media ki bala yawan ni sngi te hak kerteng jong ka UPF People Front hak jingalam lenti jong president badan brom jingi isa David Lengdo ni nakaliang UPF ni penkre ya kani ka tournament ka UPF Super Cup kamendai nabata ki khon samla jong ka dong ka than ka umsning constituency ya ka bangin sedang nadu ka arpusan terek jong uni brai Oktober bat ngin penkut ya ka haka khalai terek ubnai November ki bajob haka ni ka tournament kinyo ya ka prize money ka balong silak tengka ka runners up kalong sanpho wajar rengkat ki trophies bat ki wi ki jing ai sobha nangta ka bairung hakani ka tournament kalong arhajar sanspa si team bat ki players ki bala banile ka ni kilong na bata ki tu ki club ki snong ki badan hapo ka snong hapo ka umsling constituency hajuk aporu na khat subha ya wer ya pi baro ki samla lani ki club bat ki snong ki badan hapo ka umsling constituency mafino ni simbanta hakani ka tournament nama kani hi kamdei tang ka tournament bangi squad ban penile kai hinrei ru ban penlong baki kena kin kiar lagi ni kijindi basni ki pamenta bila iman kapor kilami mo kila jelai te daga jingo ni simata hakani ka tournament kibon kina kinyola jolenti te hadin kani ni ko apan ya thuru ya pi ba ka UPF ka pen kre ya ka youth camp na bata ki kina ret ki banado sansnem hadu prasnem hadu ka khandaisnem ka bangin pelong ni ka camp arsen stio kata hakasi thoding bat si sajan ka bandai lai banai kanti nabata ki khna kabanlong hangte hapo madan hapo umsau nong krai turf hangtu Maryland turf min pelong hangtu te kani ru kani ka we na ka banta ba ka UPF ka shim ya kani ka sinjam ba namar boro boro ni juang drugs henry ka pat kalenti ka bangi kwa ban pelai khna kalong ba kin klet yo tu drugs kin kan mau ka sports ma baginyo akamet ka bakot bakya baginyo gijingmat jing perkat ka basai tena kata kadau ni ko aban pelong ya kini ka camp rengkat bagini ka tournament ha ka jo ka por ten kami lenti ya pi baro ki kami ki pa ki numbers ki dan like ki posters ki city bangila pha ki snong soba ban chim kya ban phun ni mat ngin yo ban tip ya pi ya ki jingdan kam ha kini ki camp bat ru ha kini ka tournament ka bangin pelong tena kaleng jongi ka Umsing People's Front ni ai kublai ya ki kinong snong jangka umsling constituency hi borok kawai kerpang ya ki kun samla bat ya ki sport club baper ki bahap po ka umsling constituency ngin sa pelong ya ka UPF Super Cup football tournament arja arpsan ka ban salong ha arpsau trik mentau benai bat ka jaka kan dei hapo ka badan football jong ka sport club umran yang bernai tinggi kerpat ya ki tim snong barok bapini sim benta ha kini ka football tournament ke bansa long mentau benai bat kajing temu jong kani ke football tournament ke long ban kentiu ya ke sport
kam kerpang ya ki tim snong ba pinyo ben sim banta kam tam ba kari ka tournament ka ba pelong banta ka long ba ka prize kan dei ka ba silap ya ki nong job ti ka jing temu jogi ka UPF ro ban kentiu ya ka sport nang taru bangin ya kon persya ya udrops bala hir thma ya ki kun samla pat kum juro kiwe ki kam sekri ban kentiu ki emlang salang ti habai di bakani ka tournament ka ba ngin sa pelong ngin sa IT HI sports secretary jungi in sa patai syai ya ki details ya ki jingdon kam ya gitu ki club ki tim sinong ki ban sa sim banta ku besibon